sachi sngewbha khublei shibun pi paralok page ya kini channel na ripnar jatia chua pengin sedang YouTube kubor paralok ada dang day kini kesin kong page ya kini channel sngewbha ai jingkyrshan jong pi yangi daga ba like share bat khamtam ban subscribe ya kini channel lada pila debro khublei shibun khublei chi hajarmu ki kubor ba mata kesni ka arpeutrik ya Jong arjar arpulai ka Shillong Lajong football club kalamat biang ya ka jingjob na South League jingye kun baladap hakane ka ayom jong ka Limpong Hero second division fast league arjar arpulai ka baderu ka jingjob bankong halaying haka jingye kun persya ya ka Diamond Rock football club hapo madan that ground MFA top polo ground Shillong kumban shopin kumau ka jingye kun persya ya ka United Sports Club kapalong haka khatsau trik kalakot haka jingye khan kabaderu ka jingye kun halaying ka bankong kalajong kalayok ya ka kabu ban ya khundut habathai pat Shibun lakai rubi Napoli persya ya ka Milan ka klempan kun kalakot sinru no haka jingkyrshan Andre namar bagang ilan kalate penyo Shillong Lajong FC da iwe balala balaya banjek South League Inter Milan kalayo bandrong hardi cliff long semi balayo ya ka kabuk ser ban thep ya ka kol haka minute ka ba khat khandai bat hendri puwei jong ka kilami Ronnie Wilson Kharbudon balayo ban thep ya ka kol haka minute ka ba hinyau pheu bat warajit kinsai ring klem ubala thep ya ka kol haka minute ka ba khandai pheu plus iwe jong ka kilami la ban ong ba ki rang ilakai ke Lajong ke la yo sim shibun ban yo ilakai halaying ka ba pen la ru iki ban khor ye ke jingjob don brom da saulonot khalam da sha pen phai pan leng ba ki te ki kol ka Lajong kala khor biang ya lai point da ka ba la ru ban ka mai chipeu point ban ka dang yai bat ya ka kirdan ka ban ningkong jong ka group B both sa ka United da pra point East Bengal da South Point bat ka Diamond Rock ka ba klempat la ban ka mai watang shipon ka jingila kai ka babut nak benta ka Lajong kanong haka arp khandai trik ya Jong haka ba kan sayile kai persya ya ke East Bengal FC Reserve hapo madan yile kai jong ka MFA top polo ground haka por arbaje minski